Ka Shnong mau kerwat langba ke Centenary Committee hapo ke jingelam jong uba HS Dingdo kumu Presiden bat uba WL Snaitang kum u Secretary jong ke Centenary Committee kila ai ke jing pentip syakipaj ba ka Shnong kan sayo ban khang perdano ya ke jing rakhe lekmen jong ke jing kenjo jong ke Shnong mau kerwat ya u mau mer jong ke jing dap chispa snem ka tarik bat kesngi ba ke Centenary Committee kalabu kalong ha ka hanriu tarik u benai rampang arjar arpun riu ha ka ba ha gani kesngi u sembut menteri rangba kajela ba Presiden Tensong unlong kum u kongsan harangkat ke jing don lang jong ba rinik don lang do tongkar Wembley ke Mokorwan nang tau ba Pius Marweng Wembley ke Ranikor Constituency ki officer sorkar lembat ki wede ki bala syak khot sngoba ha ke tai kesngi kin sapli paj ba no ya u modur sa jingkan mau ya u let temen basan rosasia nongrem obedai menteri Shnong ban nengkong tam jong ke Shnong Mokorwat kata nadu usnem khat khandai spa sau puar kumta ka Shnong langba ke Centenary Committee ka khot ka wer ki pajba nong song Shnong jong ke Shnong Mokorwat ki badon hakeleng ki jaka bakin sngoba ban wan knang ha ka ni ka sngi bakan long ke jing sngai bat ke jing sa jingkan mau ya ke Shnong hi baro ka wei hang ni kapor ni don hang ni ko ban pilito ni de ki di khot ka step committee jong ka Shnong Mokorwat hang ju por de in khot jong ka Centenary Jubilee Celebration Committee jong ka Shnong Mokorwat de lomba ka ni ka channel ka jong pi iko ban ya tu ip ba ka Shnong Mokorwat kala ya chis pas nan nadu snan chijar kandai spa arpusau hado arjar arpusau bat layo ya keban rakhe ya ka jing pli perda ya ka ne ka jing rakhe ka Jubilee ha ka khat pratrik jong bunai Disember arjar arpusau but mentang bat lapen bej ba anyo ia keban penlong ia ke jing rakhe ke jing penhap perda ia kene ke Jubilee kwa chispas nem jong ka Shnong hakan reu terik jong punai Februari arjar arpun reu di hakani ka jing penhap perda i Deputy Chief Minister Badan Buram jong ka Jela Meghalaya ba Presiden Tensong in long kongsan hakaba andon rengkat ro disebut kongsan WMLA jong ka Mokorwat constituency ba rinik don lengdok tongka nang tai ba Pius Marweng MLA jong ka Ranikor constituency kumjuro u MDC jong ka Mokorwat constituency but ki no syak khot soba kabakan Tobiusi Badan Buram jong Imam Haram Deputy Commissioner jong ka Southwest Kasel District baki officer sorkar jong ki Department Bapher ki Badan Hapo jong ka Mokorwat de lomba kanika channel ni bo ka jing kerpa na kalian jong ka Shnong ban khot ye ki khon jong ka Shnong khantam kitu kemudian syabar jong ka Shnong banwan sachi sempat banya don rengkat bat ngi ha ka te ka sngi ka jing penhap perda ya ka Jubilee ba chispas nem jong ka Shnong ki khon jong ka Shnong kemudian syabar jong ka Shnong ki ba syajan bat ki ba syajangai sim ba kani kalau ka jing pentip kani kalau ka jing khot ka jing wer na ta jong pi ha ku ju ko por kani kalau ka jing pentip ka jing penbenai ki pai ba jong ka Shnong Mokorwat bang ini oban yang mi renti akan tiga sengi kenang ba ka jing rakhe kan long ka bajam te tang dak ini ki kinten ki bakhandiat tengi don ruban penkot long ba ka jing keren ka belengkot jauh Sharman jong ka Centenary Celebration Committee ba SS Dingdo in Subhaban Sim ban ai ka jing penkot ka ba i Secretary jong ka committee jong ni ilang pau ila bersnga pada jong pi na kalian ke jong kuat pat pa susu sakat bahagian ni segi hindu trik jong na ba abis nem at hindu hakabangi sayo iya kapan
khang perdana ia kini jing rakhi jui jing daphis pas nem jek nom korwat ninyo ban pliru ia modur jong leit men besan rusayang rem ubalang menteri menempong jong besnong makurat urbala bat ia kini kam nan besnem kat kendai pas sopu hadu besnem kat kendai spanya pulai ubalang headmaster nyokam maharam yang di school berpo ulalong MDC juga United Cassie and Gentile Autonomous District Council nadu kesnem katendai Pak Santuar hadu kesnem katendai Pak Ndri Pusat ulabat hukum ucaman John ke Council hak dekapuan hakan ikasi ingin saya mengkuli yang motor John